Kajing puli na ka kitab o Isaya kalenong basan pupra kadikhat ka baningkong hadu bakandai utrai blayu ong kumni to kerkat kat bapila wat tengkai to panjam yala ka sur kat katuroi to pan bana hakipat jonga ya ka kam tam sneng jongki haka yeng ka semu jakob yakipop jongki kile menwat yang man la kasngi bat ki kwa bantep ekilenti jonga la kumba ki dei ka jaj ban riu ka bakwa le hok e bat ki bom ju landat ya ka anyu blai jongki ki pa nangai ki an bishar hok ki kwa ban wan hajan ublai ban lei ngi aisha jen it lada mem ju salia ka ban lei ngi yalen yaladi lada mem khen snap satia hakmi haga sngi sha jen it jong phi wat yala ka jing subha bat phile tomet ekinong tray jong phi baro hakmi pia sha jen it tang ban yamai ban yasho bat ban kura briu da ka ti da ka jong phi ka jing sha jing it ka bakum ka jong phi ka ne ka sngi kan am pan poi sha baneng ya ka sur jong phi hatu ka de ka ne ka jing ka ja jing sha jing it ka bang amon ka sngi na ka ban tau briu pon pen chu tam yaladi hatu ka dei da ka bau pendem yala ka khli kum ukha badda ka bau thia halor ka jan berni badu depai hatu ye kum ka ne pin khot jing sha jin it ha ka sngi ka ba padiang hun hau trai hatu kam dei ka ne ka jing sha jing it ka bang amon ban lao no iki kenjri ka jing boman ban loj no iki sai khum jong ka juar ban ai lai lo iki basha ban ben bat ban kedia iki juar baro hatu kam dei da ka ba phi ai jing bam lem yu bathan bada ka ba yalam yu raitong bakhlem yeng she yeng la jong da ka ba pen kop yu buriu ba phi yu i bo leng khoj bat wat buri yala di nau para ja jong phi ti hang ta ka jing sha jong phi kan sa phalang kum ka step prangam bat ka jing pen ko ye phi kan sawan khala ka hok jong phi kan ya ikhmat bat ka buro mutrai kan bot ye phi na dien kum ta pin khot bat utrai sa jubab pen perta bat dun sathi ngadon hang ni yak tien jong utrai kasam basan phuai yak donot pas ngosi bas ngoret ablei men om kanchaj to isin ai nga ablei kat kum ga jing e bisin ai jung mi kat kum ga jing sbon bakrau jung mi to pandam no ik jing le palat jonga to sai phar yanga na ga jing boman jonga to pen kho yanga na ka pop jonga ya ga donot bas ngosi bat bas ngoret ablei men om kanchaj ka jing le palat jonga shisha nga tip iki ka pop jonga ka yai don tengkrenya khamat jonga persha yami marwai ngala le pop ya ka ka basnio khamat jong me ngala le ya ka do nut ka basu se bat bas ngoret ablei men om kantan namar ha ka jingknya mem sngoba ka jingknya thang nanga kanom pen hon yami ka jingknya jonga haublei ka men sim ka bas ngoret ya ka do nut ka bas se bat bas ngoret ablei men om kantan ya ka do nut bas ngosi bat bas ngoret ablei men om kantan ka jingpuli na gospel bakhot kat kum Matthews kalanong bakandai ka khot khat saw bat khat san kisnran Yohanes Baptist kilawan show Jisu ki ang balai mangi bat ki Pharisi ngi sha jin en Henry kisnran jungme kim sha jin et satia tu Jisu la jubab eki hatu ki bala sha wer sha ka jing khawai poi kha poi man kila mo ban le sngosi kat ba unong le kurem udang don bat ki Henry kan poi kapor haba yaw nong le kurem an shim no naki te hangta kin sa sha jin en ka gospel jong trai